KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Wala ka sarkar jilla ka jo penbiang ya kinong hikai jong ki skul sarkar na ka jingseo ka babiang manla ubnai na lor ka tulap ka bahe henrai ka longpat ka ka ba isang sot hado kata-kata ban yoi dala ki jong ki khmat ya ki skul ki bala penyai de ka sarkar jilla ki ba kelalong kum ki yeng jot bat ki bam ikop shu bandang nio ya ki kum ki skul namar bakatanum ka kinro bat ka kamra kelas kila jot rathai la kum ki semblang sem masih Hakabaya day bat kani ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District hagasngi palai jong ka arpu pratrik ubnaya yong arajar arpu ar kalalait ra daki sakhi sabut hakmat menteri jong ka tanat puli puthi ka sarkar jilla uba lakben rumboi ya ka jingjot ka bala palat liam jong ki hinyo tuli ki school sarkar ki ba kinthop ya ka nongshloj government lower primary school ka ban sadap shispa asnem ka kinsloj government lower primary school bat ka kinrang government lower primary school ki bahap hapo ka Mausen Ram Community and Rural Development Block sa artli ki weipat ki ba ka KSU ka lapan i sakhi hakmat menteri ka tanat pule puthi ki long ka domsok khai government lower primary school bat ka umpung government lower primary school ki bahap hapo ka Ranikor Community and Rural Development Block jong ka Southwest Khasi Hills District bat sa artli ki weipat ki long ka Nongteng Air Government Lower Primary School bat ka Maujai Government Lower Primary School ki bahap hapo ka Thain Warsan Lingdo jong ka Maukarwat Community and Rural Development Block hagajo ka por ka senggala penpauru ka jing sngongo ya ka tanat puli puthi kabala maramot ban play ya ka domya siat Government Lower Primary School na ka benta ban psa ya ki umpo leu jing start sha ka ne ka Thain ka badang sadin hado kata-kata Sekretari KSU Southwest kumpan syupan kan mau kalian ke KSU Southwest District dan hakiman tiap peladap kalau yok man jengok jadi school nane ban maramot ban yarap di school apa kasnong nong sluit betul sluit apa apa kamu seram bat nak kalian kaseng teknik si kasim sekawai perkasim jam kalau nak menta ban lekpej ya ki wei pergi school ki bahap hapo ka Mausen Ram CMRD block ka Rani Kor ka Mangkurwat ya ka jingsem tungi nilap baki bun teli ki school hentam hakiti ki thanong kedong wa bun ki jingbuna hakaliang ki jing sator ki ben ki des batunta terter bat ki ying bat ki jingum kam school ka jing ye kendu jungi bat diction minister malakmen remboi mula kula ba ong ba lek ban repair no mardor ya kita ki school bat ni nakaliang jungi ni ban khajur ba udai ban kidai ban let inspect ya kita ki school nang bakin tip ya kita ki jing jot ki jing pra juga school ka jing jot ngakrai kala kham slam rei ni tip na ka jing pentip jong ki nong snong ki rong snong jong ki school kadau kolong ba nakaliang ka surkar ka jing pe jungi am don pi kata ka jing let inspect je ki tu school khantam ki tong kendong awei kolong le se ba ila ban khin ba ki ba ki nong kendong ki nang long ki babi kadau ki long ki i din no ki dai tong kita ban repair ye ki school in parbu por rei katung ka jing kendu jungi ye edition minister kalong ba hadin balak sanction ya kita skim bakar budai baki school kalong ba nakaliang jungi ni sukentu ba budai ban ha nakaliang kinu ke tanat kisar nang ban pej ya ki school andai ba mutang katuk kan sluit nane katuk nong sluit rai ya baru ki school ki badon hakling jungka Mangkurwat Mausen Ram bat Ranikor block bakin lej aspek nang ba kin tipi nakaliang jong ki khmat Adai bang, don school ki ba tang ar tamra ki kelas ki don ki government school kan ki don tang ar ki tamra tapi mendu 1 to 5 ka kelas tadi bokor ba karang kemudian kulit isu tolong kabar tolong isu punya tu kan tang ba sulap tu ke kelas kajing lap jungi ki bosneu ki bojot dong hajing ni pe jungi kini ki india tayo kan kalau ba hakitan Mangkurwat nilap arti school
hagi tan mafram nilap away ar utahi hagi tan balat antli